megalayapost.news. Kandalong sisya kajing kirku ka bokraw ki pajba ka jalang balada ka jing ikran ka surkar kan urlong bantay no da ka surok 4 lane lani ka standard double lane ban panyaso na umyam shanong ba shilong na maria kani ka kam ka surkar lang bagat na PWD kala IT siya ka company NHIDCL ban pantrikam ya kani ka kam kumba mata ka singi lapli ka jingking batmay balamang arplay klur tengka harum ka jingking dam ban ailat ban ya ki kalihe ban balabu ru leng baki kendon ki kali bat kani kampar biang satyai ki kalihe henry lada urlong kani ka surok 4 lane lani ka ta standard double lane na umyam sya shilong kan weng sendan ni ki jinge ki kalihe ban yo ya la lu na umyam syanong ba shilong habakuran mata ka singi ka jingpli ka jingking tmay harum ka jingking dam uba perstun tensong kum sembut menteri ka surkar bat menteri ka tanat PWD ulaong ba ka surkar keladap ikran la arsin bat ka company NHIDCL banwanra ay kasurok 4 lane balada urlong kasurok 4 lane ru kan urlong ka standard double lane kabanlong ka jingker kui ki pajba ka jalan ulong ru ba kasurkar kampala ban ay karay ka bakhaddu bat kan syong perkhat biang la singin kong bat ka company NHIDCL hadalhi banya kran halor kani kasurok 4 lane balada urlong kasurok 4 lane ru lati kana ba ka standard double lane kan urlong kabalong ka jingker kui ki pajba bat banwengi ki jing e bay kandu mentala arsnam na ka jing senjor ka jingking dam ha umyam shushu ulaban rap ru ba tang kate ka surok 4 lane ba ka surkar klasim khia ban paniso na umyam shanong ba shilong henry ka surkar klasim khia ha kalyang ka surok ha ka batang ha ka financial year jongsnam arjar pusan arjar arpun rio ka surkar klamang hadu arjar saus pa klur na ka bantagi surong na kate ka arjar saus pa klur arjar klur ka dai na state fund arspan ripoi klur na ka CIRF batsis palai po klur na ka RIDF bat klam dai karan yakiway na ka EAP project bat na ki external aided program Ti hakabedei bat kaneka permanent solution ya kasurok na umyam hado aslong. U Commissioner Secretary Jongi umustan Sanjay Goel ulade batay. Bangil nakaliang joka state PWD roads ngila IT haka NHIDCL ba kin pentrei ya kaneka project nang ne na po umyam kabak tentup nado nang tay na junction nang katay ka flyover hado ang tay Shillong ngila don ka meeting arsin laisin hakabangi penbet kumno ban penbit ban penbiang ya kani ka approach sa Shillong ka jongi te kadon ka bangilay penbet kaway kalong ka 4 lane kaway ka 2 lane bat bakan long ru ka greenfield den ringin patla banpoy siya ka decision ka ba final na marngindang yasyong meeting biang hakas ni katayaw ka banwan na kasinungkong bat ka office jong ka NHIDCL hangtay ha Delhi tinga kermen scam baladang ila banpoy siya ka conclusion nga kermen scam bangin la banpoy ya kanika approach nang ne na po umyam siya Shillong daka 4 lane lada jia amla daka 4 lane ru at least daka standard double lane kababit kababiang kanang baka approach kanlong kabamentoy ya kinong snong joka jela jongi bat kamtam ban boy sya kanong ba jong ka jela mikla jongi tinga garamet scam bakiniki aka ki bangin penbay kanlong ka jimentoy ya ka state ka jongi barok away bat ka banga kerpat kalong kibor snong kibor house ngau bha banya tray rengkat lang bat ngi ka sorkar kenang ba nginla ban pen urlong ya kijing angno jongi baro the executive engineer of Umsning division while passing from that junction towards this bridge I could see that we need further improvement of that junction. So I would request the executive engineer to take necessary action immediately and make sure that this improvement is done, maybe if possible before the end of this month. With these few words, once again, I thank you all. But nga kerben scam bakane ka jingpli ka jongi ya kani ka approach but ya kani ka jingking kanlong ka jingmentoy ya kipay ba jong ka jelami ka jongi baro. Nga syukwa ru ban pentip ang ni ban nakaliang jong ka government hakabedey bat ka ru sektor kumbalaong i MLA badon burom jongi hang ni ka investment ngila ay kabapun hadu kata-kata.
tang hapo ka life hui trik jong kani ka financial year ka bla debt ka bengi ong ka financial year ar hajar ar pusan ar pun riu nilala ban ai sanction na ka benta kisrok hakeleng saudong jong ka jela ka jongi om duna ya ka ar hajar sauspa klur tengka ka ba menta ngin sasdang no shen ban implement ban putreka ar hajar klur tengka kadai naka state plan naka state fund ar hajar nrius aspa anriu puai klur naka CRF batru kumbasispa lai po klur tam kadai naka RIDF ngaklem batay ya ki wei pat ki project ki bangi ong ki EAP project ki bangi yo sanction na ki wei pat ki external aided program ki jongi nga kaya tu ya pi ya kani tang ya ka project ka bangi ai sanction na ka state plan ka jongi leng ba jong ka jela Meghalaya tinga kermen scam bakani ka ar hajar saus pa klur ka bangin pentrai kam menta ka financial year ar pun reu ar punyo ngin yo I ya ke jingkela jong ka jela Meghalaya jongi barok kawe ha keleng saudong kisnong kita bat kijing don kam ki babun sertap ki banging yoi dengan scam badakani ka sanction bat ki sanction ki bengidang ai ter kalong kijing mentoy ya ka jela Meghalaya jongi barok kawe MeghalayaPost.news